ai ngồi biang yêu play sẽ xin hai đi cả stem haka bangin yo ban ye kendo biang bat phi lang ba jong ni ka channel ngai scam bo play yo ban kar khu ye phi ki long ye long sem ki lucky jor bat ki para bangai ki badan ki wei pat ki ken hon jing shekri lang ba jong ni ka tayo bar ko wei bo trali ban kar khu ye phi haka ba udang sha pat sẽ xin udang ai ni ka lat ya ka ba ngin yo ban ye sngo biang ye ka tien ka badan bor ka jo di hakani kapor haswa ba ngin yo ban chachkor ka tien ka jong blay bat kum chu ngin yo ban pendem ha ka jing duai kham tam na ka taw shakri jo tribe ka tien ka jo ya ka ba kan da long shisha ka jing kar khu yangi hakani kapor ngin pai na ka tien ka jo blay ya ka bangila ban shem na ka kitab ka jong Jeremiah ka landong ka ba khandai ka khat ka ba arfulai ka kin tien ki ba ong kum ni ong utrai wat ai bo real start un sarong halaka jing start lam niu bo crowdboard un sarong halaka bor u real spa tut sarong haka spa jo u han rai taw sngo sarong tu sngo sarong hakani bo shempang bat bo itu yanga bangalong utrai u bale e ka jing le e ka jing bishar bat e ka hok haka khando na ba hakini ki a ngasngo bhaken ong utrai ni sngo yak tien ka jong blai ni ka stem ka bakhot yangi tong inang be ban itu yu try kum bong ka kitab ka jong Hosea ro ka khot she ka jing be jongi ban itu yu try kamen toy yangi ladangi don ka spa ladangi don ka kerdan ladangim itu yu try ka tien ka joblay bat ka tien ka joblay ka ong ba ka jing itu jongi yu try ka pelong yangi bangin nang ban shakri kham bhai u bat ka jing shakri ka jongi ru kan long ka bo blay u shem snob ha bat bangin nang tip ru ban jan chu ban wat ik khamat ka chu barobor ka ji em ka jongi bat hagani ka por ngin yo ban pen ka tang no ngini ka por ha bang yo snoi ka tien ka jong blay leng bau shakri jong try pastor P.R.DIENGDOH bangin scam ba ka tien ka jong utrai kan yo ban rong shkilo yong sem kan long ka jing pen khia bat kan long ka jing pelai lut ya ki kentri ya ki bor ka jing dom baro hagani ka step tungin wan ban lei lang ka try Hallelujah try long belkar kui ka kertain ke jome ban ngida aingu ban ngida sngongo e me ko pa hani ka step ko pa kodor bas si sien pat ko try ji sebe e jonga ya ka bangi yo ko try ni ka lat ya ka ban yo sngo biang ka tien ka jome ban me bidang ai ngi ka lat ko try ya ka bangin yo ban yo sngo ka tien ka jome ko try ka ba don bor ko try bi e ka ba la ko try bi e ban pen ka la ko try ya ka no ka balong negative she ka balong positive ko try ngida sngongo ya me ko try hakani ka step ko pa bi bat ni play ka donut ka jongi sesian hani ka step ko pa bi haka ba ka tien ka jome ko try kan yo ban rong ski long ye long sem ke bi yo ban snap ban pelai ka por ka ba kodor je ki try ya ka ban shashkor ka tien ka jome bat she ki men sem ki ba kodor ko try bi men lai ban ye kan do ko try ba ka tien ka jome ya ki jing don kam ki jongki ki ba pher ko try bi le si try ki la do no ki ke ha ki long ye long sem ki jongki haka jing em ka jongki shimen ring sngongo ba ka tien ka jome kadan ka kular bat kan lej ban rong ko try ki long long sem je ke jing em ka jongi shimet try bat kan restore biang ya ke ai ka bangi ngila do no ka jing em ka jongi le se try ki la do no ai ka jing ka jikia ki la do no ko try ya ka jing sok bat ka jing men kata ka dai ka ba ki brio try ni ki kerdo e ko pa ka dai ka jing sok bat ka jing men try ni ka step ngida kam kan ti ko pa ba ka tien ka jong me kan yo ban pelai lo ki long sem je ke jing em ka jongi men sem ke ba kodor ko try bi e jonga bat try ba ka tien ka jome kan yo burom se sien ha kan ka step ko pa leng bau shakri jome ngida wan ban pen kan tang yu ki ki jome ko try besle yu ka bor men sem ba khot yu jome ko try ba ka ai ka bagin yo snong in snap ko try bi kan dei ka sur ka jome ko pa ba ko do jonga bat kan da long ko try ka jing kar khu yang i wei pi wei ka tien jome kan da long ka jing khia yang i wei pi wei ko try bat ngida snong ai ka tien ka jome ni ka step try ngida pen ka tang ngida pelai lut ko try ya ka jing mujik perkhat ke jongi ya ka donut ke jongi baro ngin priang ai ko ktien ke jome kan yo ban kren ni ka stem ni ale shime ka burom ko pa ko dor ni ka stem ka burom baro ka dai tang shime bari ban yo lut ko try amen but amen tonga ai ku play fi pat hagini ki sngi sa jisien pat gani ki sngi ka crowd gani ki sngi ka comment gani ki sngi ka bangi dei ka ban le risa khamat don't play Kadingi ki ban aingu you try but num dan chu daga way pat ka sngi kabangi de ban aingu you play na mar kini ka sngi ka de ka bangi ken mau haga ba shitlup ka perthengi ken mau
ya gani ke sngi kum ke sngi jong ke jing mi pat ke jong Jesus Christ na ke jing yap ban nga kwa nga nong ifia gani ke por na mar gade ke Easter Sunday gade ke sngi ke bangi celebrate la ngi le command ke jing mi pat ke jong try jong Jesus Christ nga sngongo yo blay bo blay ula pha yo Jesus ni ke prthei om tangi ke ban yap ndrei ulawan ni ke ban mi pat ba ke jing mi pat jong ogala ke jing ke man ngi ke jing mi pat ke jong Jesus ke jing sedang biang jong ki eke ke betmai ke jing em ke jingi but kam long ke baklai ngi mentai ke sngi ya ke bangin lekmen ha bangi kit mau biang ke jing mi pat ke jong try ke jing pen ken mau ke jing mi pat ke jong try ke don kam man la ke sngi man la ke por bara bangi yo ke lat ku ma ke Easter Sunday nga kwa nga nai ke ke khubor Easter la ke khubor jong ke sngi jong ke jing mi pat ke jong Jesus Christ Bat nga denget bagani ke khubor ke bangadon ban kren men ay ski. Kan lang ke jingermen, kan lang ke jing ay men CMP. Kan lang ke jing men toy ye ke yeng ke sam, kan lang ke jing men toy ye ke jing em jong fishimet. Kan lang ke jing shairu ke jing day bat ke jing tip ye ke tien ke jong play. Na mga don nang ni ke bangan pin ifi na ke tien ke jong try. Ka khubor ke bangadon ban kren men ay ski. Ngan puli fi na ke Bible na ke gospel ke jong LOUKAS. Kalanang ka ba APOSTOL. Singap ngan puli ke gospel ke jong LOUKAS kalanang ka ba arfo sao ngan puli na do khat ke beningkong ka ang yini gikten tiha ke siningkong jong ke tayo habakan se shai berngot kila let shaka ta ke jingtap kidara ye ke jing ilpi ya ki bagela ye pen kre bat kila sham bala pentulun no yo mau na ke ta ke jingtap haba kila yipsut shapo te kim shim sham ye gamet jo jisu ubo try kala jati haba gidang ye khuslai shafangani hakmi ru arngut ki rangba kida yang jan jongki hagi jan kop ki bafrna ye tikat ba kila ye shaptiang bat ba kila ye pendam ye lagi khmat ki khendau kila ye ongeki singapa balai piwat Yo ba hapdeng Kiba Iap. Kataga ktien kadai kaba maka donut jonga. Kataga ktien kadai kaba penskau tenat yang abang apune ni ke Bible. Bahaba ki senran ki dana preng jaka kaba du jingin men. Haba ki senran ki dana ke jaka jong ke jing shep tiang. Henry dang step pringam. Ki dan ki kentai ke balet ban pet. Ya gamet ke jauh try ben penskalan muslai ke gamet ke jauh try. Ada nak kilat dang step apdeng jauh tu kalom jing tap. Kilap penbanding ke jing shisha. Bala pentulun no yo mau kang hak tu ke jing tap. Banda bagi rung sepo ki klem yo isu ya gamet ke jauh Jesus Christ. Kadang ke jing sngau khuslai. Kadang ru ke jing sngau pela ke jing sngau lengo. Haganu guru kom shaega met ke jutrai manu bishim manu bapentulun yu mau kang harai kuma kita ke por aingu yu play ba arngut ki angel ki ba don por ki jong play na bleng ki yang ki jankop ki ba li ki ba fernai kala penshep tiang ki ni ki brio ki ba wana ki ni ki lum jingtap henry nda haba ki yang ki ong yakini ki ba wan wat yu jisu ubala yap aga jingtap ki pertai gini kektien begini kektien gede ke bang sinot nat ke bang balai P.R.DIENGDOH Wat yau baim hapdeng Kiba Iap kata gede ke bakta ye ke donut jonga ke bapin kemen nga habang syakri utrai namar ngiklem syakri yau blay bayap hadang syakri yau blay baim balai P.R.DIENGDOH Wat yau baim hapdeng Kiba Iap kata kadai ke khubor kabawan mdai na khendau kamdai bekrendau nunu nong yalap nunu brio kadai ke khubor kadai ke bawan na ki angel na beneng ki batip shai bau jisu de khon chau play udai khon chau play ubam dan setia ke jingiap ho bat ubadan ke jingim hapo jango udai mau tenrai jong ke jingim udai mau balang ke jingim bat ke jingmi pat
bat nga kwang anong ipia gini ke por nda bagi senran bat gini ki kentaya bagi let wat yo Jesu kinang perkhat bau yap kinang perkhat bagi priu ke laban peniap yo nga kwang anong ipia ula yap ru da ke jing temu ke jong play and they can mau klem yap and they ula im ga mensiam ga Bible bat ula im ga mensiam ula ye ga ban pendap ke jing shikri ye ga ban yalap ke gospel shikitu ke yap na do mendai bat ha ke sngi ga balai bau Jesu mi pa na ke jing tap ke Bible ke ong ini ke ki angel ki pertai ni kektin ngan ong biang sejisian ni ke por balai piwan wat yo ba im hapdeng Kiba Iap kataga de ke kerteng jong ke jingkren jong amen da gesngi ngan ai kerteng ini ke jingkren jong a kabangan kren chepia ni ke khubor Easter lani ha ni ke sngi jong ke jingmi pat jong Jesus Christ kabangi ken mau ke jingmi pat jong ngan ai kerteng ini ke kerteng mentang gesngi ke dai wat yo ba im hapdeng Kiba Iap Wat Wad yo ba im Hapdeng Kiba Iap kataga de ketien ka ba im ka ba dana ka do not jonga nga kwang anong fingi shakri unu play ubala ban pinmi pat yo Jesu na ka jingtap ubada ka bor ka jong mensi ma khot ula pinmi pat yo Jesu na ka jingtap bat nga kwang anong fi ngan kren chapang ka khubor jong ka jingmi pat me na ka sngi bat nga kwang an pinmi fi katungan ne ki ek jilio ki crown na ka Bible ban nga kwa pin pelet jingmot kene ga longa ba command fi tip ke khubor se van ga jingmi pat ka jong Jesus Christ kene ga khubor ga krautam ha ga pertei ba ga beneng ba ga wei kene ga khubor ga ba ngala ngan ong ndon khubor shu ga ba ha ka ba long ga khubor jong ga jingermen ka khubor ga ba fla ka khubor ga ba donbor kat ka khubor jong ga jingmi pat ka jong Jesus Christ but day na kita daw la pin puli ka Bible la pide ki riu puli Bible fin tip ye ni jing shisha baki apostle hadien bo Jesu legit iki shis paar fawat ki sa hadu ka bakut chwa bu Jesu ki usibneng bana bo la pendap iki daw mensi ma khoi ka kamera ka baneng baro gile dwai ki tlet gile tolpa ka tlet dingala mi ka khli ka junkie banu Petrus bo yalap ik ktien ka jong place ngap ngan puli fi na ka Bible nda bo Petrus yang ban yalap ye ka khubor ka baning kong tam ha ka por ka bo yo bor na mensi ma khot jong play hadien bu Jesu la ki ono shibneng ngap ngan puli ye ki kam ki apostle kalanang ka baar la pi puli nang ni na ka ktien ka jong play kong ngan puli na ka khot ka ba lai pu a ktien ka jong play kong Petrus yalap da ka bor ka jong mensi ma khot wang ini ki ktien yau ni Jesu can you play ula penmi pat shapang jong kata mangi baro ngilong kinong pla namar kata habala kintiu yo uda ketiga manu play bat abo la yo diang no kpa ye ka jingkulare yo mensi makhoi ula teno ye ka ni ka pimenta POE bat PO snow figani ga ketien ka bang kwangan kran fi ki apostle hadien bo play upen sleki do mensi makhoi fitibu pen sleki ei Kawai ki bau play upen sleki apostle baro bat chindrang bat kintai Kawai ka banga yo I shai kidara ka Bible kadai bahabau play upen sleki do mensi makhoi kanan kawai ka bau play pa ki kata kadai banya lap shapang ka jingmi pat ka jong Jesus Christ kata kadai ngan bo ne ka central team lani ka main team jong ka jingya lap jongki apostle kadai ka khubor pedeng jongki apostle hadien jong ka Pentecost kim jukran ne ka waipat kim le e ka waipat ki let kelang ki tho e jingmi pat namar balai ki apostle ki da command kada dan ki jingyo I ki de kindo baru Jesu marmet ki de shambadu ki de khta e ka krung jango ki de khta e ka khti jango u de bam lam bat ki de yo ibu ya lang bat ki apo sao posngi hadien mo mi pat na ka jingtap bat ki de maki ki bada yo ibu ki no lom jo ki alep bat la rong no u de ka buram ko jango o bo pernai bat la rong em yo Jesus beneng bat bo
daong ngan wan biang sa sisien kumahagani ke rukom. But ngan itu ipigi apostol. Yakani ke jing mi pat ke jong Jisu. Haki kalong ke bekrau. Haki ke dege jing ke dege berdan kam tam. Haki jingem namar ke bepli ke ladu jingkerman. Kila ilot ke yeng ke sem. Kila ilot ke jingat ke berim baro. Kila ilot ke baro khat bet kila yat banu Jisu lais nam shiteng. Hendai hadien Jisu la yap ke ding fna. Judas ula paidien bat ula no yap. Petros ula paidien ula pli hapdeng jing telat. Bat pipuli nega Bible klem yot no yap ndre ula kelak abamot. Baru Jisu anwat biang yo. Baro Thomas warta tien. Baro gisunran kita na preng jing tien jing kenyo. Kentai kita na preng jing ele. Hendai hadien bau Jisu mipat. Kadai ke khubor ke kemen palat iki. Kadai ke khubor jong jing sedang temai jong eke. Kadai ke khubor jong jing kermen ni ke jing long Kristan ke besisha. Ke jong brio hagi tu por. Bat ke kwang anong fi larangan chupule fi ni kendiat na ke Bible. Baro ki apostol ki keren chapang ke jing mipat jong Jisu. Pin puli na ke Bible pin lap na ke tien ke jong play. Singap ngan puli na ke gospel ke jong map ingat kam apostol ke nang ke balai. Hadien bawa Petrus baru Yohanes ki peniang yu tu ko akmat jong ke temple. Badadien magilalit yalam yuki apa ke baranda jong Solomon. Upat ba obobon ulawan ke Farisi ke Sadusi ke nong yalam niam baro ke lawan. Bad kimla len ban yoi. Bapleang ke dan ke bor hagi ni ke apostol. Badadien magiwan pet yuki bad uniu budko obay nadu ke kepot jong ke keme. Ula yoi ke JINGPYNPAW. Dapi pulien na ke lenang ke balai. Finlap na ke ni ke ktien ke jong play. Kaong ni ke ktien. Singap. Lala pin pulien na ke ktien ke jong try. Petros yalap wang. Singap ngan pulien na kalanang ka ba lenang ka balay ke khat ba khat way kang kat bau dang bat yo Petrus bat yo Yohanes utaw pat babaro ulay pet lang shiki shikata ka baranda ka bagi khat ke jong Solomon bau da snow kendit habau Petrus tu la yo ula ang utaw pat ba ko kirang ba Israel balay pi snow pelay ni balay pi khmi shanyi kumada ka borla ni daga jingriu play jingi hi bangi la pniat you brio ublay Abraham ublay Isaac ublay jong Jacob ublay ki kpa jingi ula penan buram yo khon jong Jisu yo ba pila IT no bat pila len na khman upilat men ba ula la tmu ban plat no yo hendrai pi shisha pila len no tau ba khot bat ubahok bat pila pan man plat pi yo nong pniap brio bat yo sim go jingem pila pniap no ya ubau blay ngakwa pin ngap ai lekten ya ubau blay ula penmi pat nagi bayap shapang kata ngilong kinong pla bat daga jingat ga kerteng jong yo no brio ubaju yo bat uba pi itu ka kerteng jong u kala pen klan kata ka jingat ken ka badau kala ai ha uni ya ka jingkha khran khmat jong pi baro ngas ngal tanat palat legene kalong excited ban perkhat legene kalong kai ka basno komen ka basno skun man kran legene namaru Petrus baru Yohanes hadien bagi dua yu tu brio ko khmat jong temple kida ang ha kerteng ka jong Jesus Christ yang ya what about yang kila tan ka ktiba ka bor jong play ka tray bat uni ko yang ya bat mentau pat ba barakatnya Jerusalem kilawan mare lut shikani ke jaka kabadan uni brio budko baru balayo khia menta bat barok le petcho Petrus bat ki petcho Yohanes ki perkhat bakini ki brio ke badan bor bakini ki brio ke bala hendrai pi pulina ke Bible ke ktien ke jong play kong Petrus wang ki ktien wang pi mut badere ke jingriu play jingi pi mut namar dere ke jing dan bor jingi bagi peniang ni budko ngasngaw tanat buang ini kiktian uni menta uyang ubakiakran mday balay ublay jong Abraham ublay jong Isaac baru ublay jong Jacob ublay na pedang ula penan buramelaw jong khon jong daka ba pipi la peniap noyo hendrai ublay na pedang ula penmi pat yu na gajingtap Fiki ang inginikin ka kerteng jongo kata ka jingat ka bahaga kerteng ka jongo kala pelong ingini ka kamba baun kia but piki apostol nadu besdang kisngal tho ya ka bor jong ka jingmi pat day na ka daw lapen kia ini ubiko da ka jingmi pat ka jong Jesus Christ ki kamba ki ja na pipuli na ka Bible lesing an chipuli mga kindiat na ka tien ka jong triangle nang ka besaw kam apostol singap ngan puli khat ka balay pu ar ka ang ni
upat ba jong kita ki balangit ulalong da kawai ka donut bat kawai ka mensim bat wairu mongshu bakalong ka jong u ke ru ki ki bagi dan hare ki bro ki lalong ki biar dailang singap hai ka ni ka khat ka balai pu pragong bat da ka borba ki apostol ki la play ka jing mi pat jong tra jisu Tiga jing ai ga bakraw kalalong haki baro ngakwa bapinyo itagaktin daga borba ki apostol ki la play ga jing mi pat ga jong Jesus Christ tiga jing ai kalalong halor jong ki baro kataga dai ka khubor Easter ka khubor jong ga jing mi pat ka jong Jesus Christ bat kani ka dai ka main team ko mga ongifi ka dai ka khubor pdeng ka jong ki apostol baro ko ki kam apostol pin pet ki kren bet tang shapang ka jing mi pat ka jong Jesus Christ balai namal ka jing mi pat ka jong Jesus ka dai ka ba walam biang ka jing kermen ka jing im ka jong ki ngatwai nam ta jong fi ki ba shakri yo play let's say dan play jong fi klem shakri ru yo play Fitim na ngani to ipi la da pisngau to yo jisu ye jing it ke jong play kum no bo wan ching ni ke protei ban yap ban ba e ke pop jong aba jopi ban ba e ke jing yap jong aba jopi ban ba e ke jing khu slide jingi ban ba e ke jing timbaro ban ba lot e ke jing pang jingi ban ba lot e ke bangim la shu ban kit bat hadien bo play la dap ban pendap e ke ne baro khoi ha ke por ke ba biang la pen mi pat yo jisu na ke jing tap bat mental try de play u ba im u ba shong ke cat ke tiga man ke khet ke jong blai dei na ke daw mentai ke sking ke kwak ngan keren fi ya ke tien ngas ngotenal yu apostol Paul ngani tu fi u khlem dan lang ha ke Paul bu Jisu dan ke do adin bo mi pat rei u Jisu la mi pa u ha ke tu ke nang ke khindai ki kam ke apostol le ben pule ke lenti che Damascus but u apostol Paul ku li u Jisu ang medei we ko try but u Jisu ang adai mga u Jisu yo ba me pen shitam ben memla men kan persyai ke ding tendong bat nga aingo yu blay bo Paul hadien bo sngo to bo Jisu em ba kren bat u Philip bo Paul de brio bo kren chang ke jing mi pat fina pulien ti shiki Philippi ke nang ka balai singap unu brio ang ke khat ke bishipao bangan yo ito yu bat ya ka bor jang ke jing mi pat jang tau de brio jang blay fi hagini ki skingi ngam kwa pin churaki ke jing mi pat jang try tang mentai ke skingi ba ke de ke isa But adin ang ningim to krencho, adin ang ningi yat no. Singap nga nang ifi. Wap so pola bu krening ni wang. Bangan yo ito, iya ka bor jong ka jing mi pat jo. Singap hangan da kren bahay gini bat iya ka jing slok, ka jing sha jo. Habala pedusriyam nga, ha ka jing yap jo. Kabamot ba wap so pola, umpat la setia ban perkhat lut kat no ka kraw. Kata ka jing mayan jong ka jing long blay. Ha ka no ka kombo pen mi pat yo Jisu na ka jing tap. Baluang ini ikhtin ngakwa banganyo itu yaga bor jong ke jing mi pat. Unono brio besyakri yu play. Container shenrang. Ki brio ki beda sngo tu shai. Yaga bor jong ke jing mi pat ke jong Jisu. Kita ki brio ki nomya yaga jing sharam. Kita ki brio ki nomya yaga jing shepting. Kita ki brio ki nom randin. Kita ki brio ki nom duk jing germen. Kita ki brio ki nom sange no na ke ega begile. Habakiyo I nga bor jong ke jing mi pat ke jong Jesus Christ. Dai na ke ta daw menta ke sngi. Habang nga kren nga ke khubor jong ke jing mi pat. Nga kwa nga na fi ke beningkong e ka nga kren ang ni ke dai. Baka jing mi pat ke jong Jesus ke khubor. Shapang ke jing mi pat jong Jesus. Kadai ka benta pedeng jong ke apostol. Nga sngosi mga na fi hagani ke por. Shibon ba mentangi keren ke ktien ke jong play. Pet hagi YouTube channel. Keleng ke pertai ki nong yalap ki mi keleng. Aingu yu play don ki balak ban sngaw toy gini. Hadai khambo ngim da khamyo sngaw. Bandan ki brio ki bayay keren kuma keren ki apostol. Ia ke bor jong ke jing yap ba ke bor jong ke jing mi pat ke jong Jesus Christ. Nakata ka daw pinlap bo setan ang nigi sngiw yale. Ya kaban perlong iki brio bikin keren baik tang syafang ki ki bepen singel tenat keren tang ki bam de day bat ke jing mi pat ke jong Jesus Christ bat day na kita daw la tu no ya kata ka main team jong ke jing yalap
la weng no ega bor jong ke jingmi pat na ke gospel but la pi weng no ega bor jong ke jingmi pat na ke gospel kam day shu ke gospel namar ke gospel ke dan ke khubor baba la khot eka ke gospel ke mut ke good news balai ke gospel ke kelalang ke good news la ne ke khubor baba ke daw ke day baka dan ke jingkerman namar uniu jisu banginginget udai ba yap bat udai ro ba mi pat bat ke ta ke good news ke tai ke khubor baba la dangi weng no ye ke khubor jong ke jing mi pat ke jong Jesu Christ ngala manong finum dan jingpen sle finum dan bor num dan berko ke beyang ke bayat num dan bekla ka bomot ke jing tre jong men sim khoi ke num dan namar piu iu blay pen sle ke apostol baro tangaway bakin ya lap shapang ke jing yap bat ke jing mi pat ke jong Jesu Christ nakata daw nga kwa agani ke por bangan kren ni ke khubor jong ke jing mi pat kat ka bangala ban kren ni ke por hot nganum da let shidu shiga bejilio na magadai haini por betang shikinta duna ngayo ban kren are nga kwa bangan peni fi ke por ngasnosi bangan ong pi suki ke khubor jong ke jing mi pat ke jong Jesu Christ ka sedang ban ja na ki balang ka sedang ban ja na ki kristan ka sedang ban ja na ki nong yalap ki bekrau ka sedang ban ja bal setan wile ke ban perlap met ingi ban ke pertege le ban penwet ingi menginum kren ni ke jing mi pat but ngani tu ipi setan ram de henda bagi brio ki kren ni ke jing mi pat ke jong Jesu Christ ngan sa peni ke ta shedien sngap bangan peni fi balai sngap bangan bu de ni khnang bakan shai fi balai bagi apostol ki kham kren be tang shapang ke jing mi pat jong Jesu Christ ngala pule bahai ki kam apostol ngala pule bahai ki shithi baro ngayo i bagi apostol ki kren be tang shapang ke jing mi pat but nga perkhat egane habang pule ke bible balai ki apostol ki kren malaga jakai ke jing mi pat but ka wai ka bang kwa ngan pen ifi me ga sing ngap ba ka ban ning kong tam ka bang kwa ngan pen ifi ga ni ga por ga dai let's see kum ga jing tip ifi naman nadu ka por jong Jisu abu Jisu kren wa ngau balong ka jing mi pat ngani tu ifi nadu ka por jong Jisu kala dep don kani ga jinget ka ba ki don kita ki kin hon ki ba ki khat eladi ki sadusi let's see Lapitip ki dan R group ki jat jinget ki badana ko tuko por. Ki wei ki Sadducee but ki wei ki Pharisee. Ki Pharisee ki nget ki jingyap ki nget ki jingmi pat ki nget ki angel. Hare ki Sadducee kim nget satya ya ki eki ru kim nget ru wala ki jingmi pat. But dai ki taka daw ki apostol. Hadien me ki bot yu Jesu. Fiki yo i ngane pet ngana pani fi na ka Bible ngane ka por kana makan lang ka jingmen toy fi. Fin de puni na ka gospel ka jong Matthaeus nakalinang ka ba arpo ar fin lap man bau Jesu dan na gani ka pertay u hap ba ni kendo bat gini ka brio singap ngan puni fin na kalinang ka ba arpo ar kada khat ka ba arpo lai haga na ka singi ki lawan na u ki Sadducee ki ba ang ba ka jingmi pat kamlang ki la kiliyo u ki da ang ko nangikay u Moses u ang la daw nunuru yap no u bamdan khon baru para jong u un shankure me tengah jong u banun penmi sembai lo men la dan tebat ngi nyau ngot chi para haba u bashua haba u shankure yap no baru dan khon u la i no el tengah u para jong u kum juru shi sin bot baru ba al sin bot haba nalut kita gi nyau ngot hadin kita baro te la yap no kata ka kentairu ka layap no nama kata haga jingmi pan kan long ka tengah jong no ikini ki nyawat nama baro kila yo kurem ya ka ngakwa pin yo sngaw kata ka bagi Sadducee ki kwa ban penram niayo Jesu da ka bagi wan ra ka hukum Moses balada ubrio kan kum kitab Moses lada mening kong shong kurem ka brio balada yap no krempat yo khon parau la ban shong ka bat hapdeng jong ki yeng ki ong dan nyawat chi para ki bala shong kurem ni ka jo ka brio bat kila yap no bat kini ka brio ka yap no kyong lada me hikai ba ka dan ka jingmi pat ha ka jingmi pat kandai ka tengah ka jong no nama baro nyongot gila yo kurem ya ka ai ngo you play bo Jesu de khon jong play ha bo kren chang ka jingmi pat wong kum ni ka khat bar pu nai u Jesu de tho te u la ong ki pi bakla
Bapim tip ia ke jing tho limne ia ke bor jong play pi bakla bapim tip ia ke jing tho limne pim tip ia ke bor jong play fitip lada pi len ia ke jing mi pan ngadi tu pi pim sngal tho ia ke bor jong play but hadu benda ke sing setan un hikai ni ban batai ia ke brio bro ban pen kita ki restart ki ban le research gane ki nang try adu mentang sngi ban proof about Jesus klem mi pat bat ge khwang nang fi ki brio ki bam tip ye ge bor jang ge jing mi pat ki de ge betlot bor ki de ge bam tip ye ge bor jang blay bat pi puli nang ni Jesus ang ye sadusi wang pi bakla na ba pim tip ye ki jing tho bat pim tip ru igo bor jong play tangan na puli wang kom lo jisuang na bahag kita ke jing mi pat ki mi shong kurim ken lemne ye pun shong kurim harai ki long kum ki angel lo play habdeng harai shafang kita ke jing mi pat ki nong yap pim shim la puli ye kata balong play pi udong nga u balong Abraham u play Isaac u play Jacob ru u play long u play jong ki bayap Henry udah play jong ki bayim balai pi wat yo ba im Hapdeng Kiba Iap hang dia jisuang u blay u banganga kren u blay u banganga shakri u de blay jong Abraham u Isaac baru Jacob de u blay jong Kiba Iap kata ka de dong rem jingi habangi nget ye jing mi pat balai ki apostol vi ngan kren tangi ke ne menda gisngi balai ki apostol ki kren ke jing mi pat na manado ko por jong jisu ki dan ki jingi kai ke bala par keleng bani kai bakam dan setia ke jing mi pat bat ki apostol ne mi u blay u pun ko bor ki do mun se mu ko bakin let ban ye thu ye jing mi pat ke jong Jesus Christ hadu menta ke sngiru ngani thu ipi u blay ko ban pun ko bor ye nga be fi ban pun sleng ngi do mun se mu ko mde ban ye pun roi niam mde ban ye pun roi balang mde ban ye lap ye brio begini wan rut baro khat chi balang jingi app u blay lo pun sleng ngi do mun se mu ko bangin ye thu chapang ko bor jong ke jing yap ba chapang ko bor jong ke jing mi pat ke jong Jesus Christ nama kata ka dai ke kubor pedeng ke jong ke brio ge be itu ye go bor ke jong blay bat nga kwang an pen ifi ge ni ge por ngap ha nda fi pet ba ye ne nama bagadan ke jing ele persha ye ne ge dan ke jing bam tre ban nget ye ge jing mi pat nga kwang anong ifi ge ni ge por ki dan ki be ang ne ki ba la da fin puli ba na ge bible u blay ye ni ge por u jisu pen i ge ni ge brio ba bagadan ge jing mi pat ban dan setia banut ban ong kumno ru nama gadan ge jing mi pat ge jong jis snap kan ong ifi ge ni ge por dan ki brio ngayo sngaw le se ge ni gan long ka jing yarap ifi ge jing shai ki ba ong ba utu khon jong tu riu kan thai ge por jong eli jau mi pat dan ki ba ong ba u Lazarus u mi pat dan ki ba ong ba utu khon marwe jong tu kan thai po snong nine uturu mi pat sang anong ifi wala penan kam baklai ge ktien resurrection nai penan kami ni kitien mi pat bat gitu ki brio ken mau gitu ki brio ki de ki ba impat ki klem mi pat ken mau ke kitien resurrect ke kitien mi pat kam dan jinge dei bat u brio shua jong jisu empat judan mano ba mi pat na kwa kanong fi pilapin kali yang aku no pat gitu ki be imbiang ngani tu pi gitu ki shu impat kila yap kisiyo ige jing impat utu samla boleh ira apa ke krem ke jong Elisha ro uba impat utu impat mdai bau mi pat ket mau ke jing mi pat ke dan ke mining ke bekrau ke jing mi pat ke dan ke bor ke jong mense me khot ke betrai bar ke jing mi pat ngan dapat ifi shibet ke jing kren jong jadian pin sengau tho bakadan ke jing trai ke bepla ke jong blai wali sengau tho bakla u Lazarus klem mi pat utu khon marway jong tu ke thai ke snong nan klem mi pat baro itu ke be impat apa ke testament berim mdai be ki mi pat ki shu impat nama baro ki ba impat ki yap biang hadin ko apinio ite ke kten baro itu ke be im ki yap biang Lazarus yap biang hadin nga kwanga nang fi u Lazarus yap biang utu khon samla tu ke thai nan yap biang baro itu ki bedan tai ke testament berim baro khat ki yap lot nadu Elisha yap baro khat ki yap bat nga kwanga ni tu ipi ke kten mi pat ke dai tang yo Jesus Christ namar u jisu abo mi pat u klem yap sho
Bat unia sigi ba bam jikot nakatagadaw alit panisariyam ya kajing mipat bat kajing impat kami ringkat ba kajing mipat bat ngakwa nganong ifi ngingin yo ya kajing mipat ladangi priang yo Jisu kan sadan kajing pin mipat iki bayap bat ndah bala pin mipat yang hadien jong ni kapor ha kajing wan ka jong trai ndah bala pin pedang yang ni kendau bat kita ki bayap au kriskin ya mipat katate ka kajing mipat naman ndah bangi mipat ha kita sngi nginom yap sulano ngin badu blay junam habdeng bat kata kadai kektian jong kajing mipat ngakwa ngan ong pi ni gapor wat let pin baklai kata yo pi pin har dor kajing mipat jong Jesus Christ ken mau Lazarus klem mipat u Lazarus u impat u su imbiang si sen rea dien u yap biang badai na kata kadang aingo you blay ba kajing mipat kadai tangu Jesus Christ tangu niu balang khonjo play ba emo ba mipat baru niu ya per lagi riu khot barang pertai uniu deu ba ya per mi ringkat bat wai paru brio u badan lagi jing ya lama lagi niam per ngi kristan ngi ya per lagi jingat ya pertai barang wai nama ngi nget yo Jisu u ba yap bat ngi nget yo Jisu ba mipat bat ke proof ado man lagi ngi kedan bau Jisu la mipat lagi jingtap bat unwan sejisian ko musliman sinshar hagani ke pertai jasnem bat hadian ke sedan ke jing bishar ke balik ke crowd ke jong play haga ba on bread no ikita ke headers bat ikita ke benang ke kendau kin let no nakmat jong bat hangta ngani tu ipi blay wan ra ke Jerusalem ke betamai hangtangin dan biang ke jing ke bachiki ba bam jukot namaruni blay bangi shikri ude ba juna mu Jisu de khonjong blay ubala mipan bat uban na bam jukot shabam jukot dai nak takadang aku akan penifi ni ke kubar Easter ke jingmi pat balai piwan wat yo ba hapdeng kiba iap ken mau Jisu wan ban iap tang nak we ke daw ba ke takade ban iap khnang ba ban pelat ingin ke jing iap u iap ban pelat ingin ke dujak u iap ban pelat ingin ke pop u iap ban pelat ingin ke jingtim ba dai nak takadang aku akan fi ni ke par u blay unom shayu bun iap namar ke jing iap kamdan baru Jesus Christ ndan shipairu bala ban peniap dan ke bribo shipai ke peniap ndan bala ban peniap yo Jisu ngakwa pinda sngap ai kita ketienro mjudan bala ndan bala peniap dei mo uba tau gitu shipai dei mo uba dei tunrai jong ke jing emiki udan bor ndan meno bala ban peniap pimla pin peniap yo Jisu pimtep ke por budan ngani ke pertai wala da ukup ye ke jing long do ndah ke dan ke por ka baki mut ban peno yu na por dong jong ke temple handrei haba kampat dei ke por yo uba dei ban ai ula ye ke ban kiar nang tu la ban jam ndan bala ban peniap yo namaru de blay de tunrai jong ke jingem ban ke kuang ani tu pisa pudi bahana ke Bible haga por ke bala biang da den bala sanar fna yo ndai bau yap bagi dung yu bagi bom yu u yap ngani tu ipis ngaba u Jisu u IT yala ke jong ke mensim chutra ndau duai wang ku trai nga IT yala ke jong ke mensim u IT dala de daga mons ngobha u IT den bula pendap ban ke kuang ani tu ipim ndai bau yap daga peniap ki brio dan balaban peniap yo blay u Jisu de blay pimla peniap yo u de badan ke board ke jing embat ke jing mi pan tangini ya chikman ngan ai gini ke heading mentagi sngi ka bangala penshai fi mentan balai baki apostol ki krenbet chipang ke jing mi pan pilas ngoto ka bening kong ke de badan ki balen ni ke jing mi pan baru blay la pensle ki apostol begin krenbet ke jing mi pan bat ki de yo i ki kamba fi de na ke daw ngakwa ngan peni fi hangni ba wap sopol ndo one ke jing penem ba den bula ya ke jing yalap ke jong tangan puli fi na ke tin ke jong blay u hap ni kendo berkini ki brio ndau ya kendo begini ki sadusi ndau ya kendo begini ki brio ki balen ki jingmi pat pe upani gini ki kiten ngan chupule khindiat fe gini kan long jing hikai sngap upule u ong gumne ki shiti ki karin ga beningkang kalanang ga bakhat san ngan pule bakhat arte tergong henreila da layalap yo Chris balapen mi pat yu ne ge bayap hatokum no ba ki ba hapdeng jongpi ki ong bamdan ki jingmi pat ne ge bayap lada mdan ki jingmi pat ge bayap ti yo Chris ru mchim lapen mi pat lada yo Chris mchim lapen mi pat kum ta ka jing ya lap jong
ngi kalong ka bale no bat ka jing nget jong piru ka bale no na lor kita la shemru yingi ki sakilam ler shafangu play na bangi pla shafangu play ba ula pinmi pat yo Chris ya uba shim la pinmi pat bat la ka long ba ya ki ba yap on shim pinmi pat na mala da ya ki ba yap on pinmi pat te yo Chris ru shim la pinmi pat tila da yo Chris shim la pinmi pat ka jing nget jong pi ka long ka batala pidang sa ki pop jong pi te kum taru kita ki ba yo tia yo Chris ki la jot no ken pi wa so pola bu Ukraine gani ukwa ban pinmi balada lada ki briu ki ong ba mdan ke jing mi pat lada mdan ke jing mi pat jong ki nong yap lada yo jisu klempen mi pat ke jing yalap jing ki de bela no uda ong san ka ba kham khor wang ke jing yalap jing ki lang ka ba thala kita ki bela yo thia no la ni ki bela yap no au kresru kita ru ki le yap le no kam dan jing mut ru yingi kam dan jing mut ke jing et kristan jing de hang tang khwangan pen shaibi ke jing et kristan jing ke per de tang hang ta kan mau ngi klem la ban kum ba ki wei in re kan mau ngkhwang anong fi ngi per na ma ngi dan ke jinker men ke ban sawan balai na ma ngi tip bo jisu la mi pan fi tip nem dan ki briu ki ba art ti ni ki ba nget ba dan ke jing mi pan pe wa so pol wang kum no ni ke ten sngam ngan puli wang ni ha ke khat ke ba khat kan dai wang ni ke ten sngam ngan puli la da tang ha ke jing hi ngi long ki ba kerman hau Chris ngilong ki ba kordit tam na ki brio baro mento iyo la dangi wan si ni ki pretay shu khashi ya shakri blay la ni si tre si kta ba da dina tangi ya yap no kai ga jing mento pina im to men ero khandai pol snem let's say kai ga jing mento ha ga ni ki pretay and re ka khubor ga badan jinker men ga jing mi pan balay ba ki apostol ki alap ga jing mi pan ka daw ga dai ba ki tip baka dan ke jing len ni ke jing mi pat hare ki snotho baka jing mi pat ke de ke bishisha but namar bo jisu la mi pat ke jing yalap jingi kam long ko bele no ke jing yalap ke jingi kam long ko betala ngi dan ke future ngi dan ke bansawan but ngi tip bo play ubo ke jaka ke bangin shong baru try junam la junam de na ke ta daw men ta ke skinga kwangan pani fi ke ni ke por kanang ba fin shine and pani dagani ga nongrem balay bi apostol ki krenbet shapang ga jingmi pat balay ba ga bible ga testament ga betumai ka kren borobor ga jingmi pat ngan pani ga baar ga ni ga por ka baar la ngan pani nang ni ga dai bahadin bo jisu mi pat ngap ha ka pen klomario satan bat ye gi nong bot jo ngam dan por ngan kren lot di ta are fitip aga por bo jisu yap o satan umot da kumwe nganda puli fina ga bible yune kanang ba findup shai singap ba ka ongum ni haga shiti ga bening kong ki karen ga lanang ga baar khat ga benyo gong henrengi krane ga jing start ga bari jong play ya ga bala buri ga bo play lo tmulu pa men shwa girta kanang ga buram jangi ya ga ba amdan na gita ga khraw batri jong ni ga prthai bala ito singap ba ni ktin namar lada kila ito kin dala sanar fna yo try ga buram fi kanig de ga bang khwa ga nang fi lada usaitan ubatep ye ga ta ga but sian hagibrio hagi tu ki por ki tu ki real start ki jong pilat ki tu baro khat ki jong kefas ki tu baro khat ki nong sanchar ki real start ki pharisee sadducee ki tu ki bidana ki sanhedrin baro ngani thoi pi baro ki tu ki de ki bidan ki jingstan ki bo satan open ki ki de ki jingstan perthai bat ki perkhat ba kin wat lat tangkum no ban peniap yo Jesus Christ namar kala klumar lot ke himajong ke jingdom kala khulumar lot ke jinget e ke tu por nda habo jisu le ki kamba bat kita mudoi lam ler yo bat kita perkhat bangin peniap balu setan ru ya kane ukhlem tip u perkhat balada ngin yo ban peniap yo jisu tangkat takamat ke himajong baman kan jindala seiso kan dala roy u bakla shimpoi perkhat
Bapleang ke jing yap jang o. Kalong ke jing jular jang ke hima jang ke jing dom. Namaru Jisu ndau yap sius pa igi pop jingi. But dau Jisu mipat u job yagi bor jing dom maru pen kelumar igi kut jang ke jing dom. Pen kelumar igi dujok. Pen kelumar igi pertai ke bakla baro. But ngekuangan penifi nang ni ketien ke jang blai kong. Ya kaba mdan na kita ke bekrau betri. Jang ke ni ke pertai bala ito. Namar lada kila ito. Kinom dala sanar pena. Yau try jang ke buram. Namar lada kila tip. Kinom dala sanar pna kila babi nganut menong syaitan dia uklumar namar balai dapi pulin nag gas kitab JINGPYNPAW nagalanong ka meningkong filap nda habau Jisu pau Yohanes kitab JINGPYNPAW nong meningkong dekat bakat nyo khat prawang habang alayo i ong Yohanes habang alayo i o Jisu ngala kelon sebak hagi kejat jong ukum boyap utiu labo ig ketiga man jong hangau dong to wat shep ti ngalong mga ubaningkong bat ubakat do bat utau baim bat ngala jalong yap ta khmi ngalong ba im chi bam jukut bat ngadon ken gi shabi ge dujak bat ke jing yap u Jisu let che dujak baru kni no gi shabi jong ge dujak bat ge jing yap lagi kiti ge jong syaitan bat u syaitan una perkhat bau la peniap yu ge ding fna la khot ge to shim te pleng u Jisu u de khon jong play u de bam don ge jing yap pemlan peniap pleng ge jing yap jong o ke de ge jing pen klum mar gi kot jong ge jing dom u let ban kni no ge bor jong ge jing dom baro ban pen klum mar lot strip ye bor ke jong syaitan baru kini sendan ye shabi baru dan mental ke kti banda ulet pau hau yani so ngalong mga ubalayap baru ba im sigi ba bam jukut ngadan ki shabi jong ke dujak bat ke jing yap ngakwa nganong e pie ke por fitim nem ke jing ke khubor chapang ke jing mi pan balai bigi apostol ki yalap chapang ke jing mi pan namal kitip ye gani bagade ke ba pen kelumar tam yo syaitan bat ye ki brio ke bam nget ye gitu ki niam ki bam nget ki bele ngani tu ipi ngi job ado mental ke namal ngingi syakri yo Jisu ubamipat barogi bakamela de bigi blay barogi bakamela de bigi rukhoy barogi bakamela de bigi kita ki bawana beneng baro ke jingtap jongki gadan but baro ki yaplut ini ke pertai tang ke jingtap ko jong Jisu kadang dana do menta henry kala thli namaru Jisu umdai ubayap balai piwat iyo ba im hapdeng Kiba Iap ongki angel namaru Jisu day uba mipat na gajing tap day na gadaw ki apostol ki tip gi secret but day gadaw ki leben yalap ngi mentang ngi klempen kelumar so syaitan namang yalap gi gajing roy ngi yalap gi gajing ma bania rispa bania baha bania roy ngi yalap gi klempen kelumar so syaitan ai spa nandro namang syaitan wa Jisu utrua spa utrua buramro ula baday na gadaw ngakwa nang fi la da fikren chapang gajing yap jong Jisu chapang snam jong chapang gajing mi pat ba bor jong gajing mi pat jong Fini syaitan haduk mentag sing unyale ban penuit wani gani ga mga kren mga mentag singi lesi don ge jingyale ka kata rei nga nget abang kren yu Jisu ba yap baru ba mi pan pikum ke yeng pinyo mat ge jing pelai la da pi pyang yu Jisu ge jingem la da don ge to ba yap ge jingem jong pi pin la ban mi pat me ge ski ge juk bor ge jong min sim ba khoi na ma ge ujo min sim ba khoi u ba pin mi pat yu Jisu ge jing tap ujo min sim ba khoi u dan bat ngi ge bor on pin mi pat if ni to ge le bayam un pin mi pat if in a bor so bor cray finum sha ban ben ya bor jingdom pin job a jing im go fi pin job when a jing pang jing crow pin job when a jing here pateng baro namar balay pi money but pi nget yo new Jisu bala yap baru bala mi pat day na kita daw nga kuangan syukran lengkal igini ke point na mga numyo sibon ke por fitim na ngan pin infi kandiat igini ke por balay bagi apostol ki yalap igi jing mi pat gidan ngala puli pa na Bible ngong try balay Jisu ru kren igi jing mi pat but balay ki apostol ki kren is mga jing mi pat pleng nga salap igini ki nongrim baka banin kong ngalap ba don ki balen don ki persyang man buri wat aga por bu Jisu mi pat ru hadien baki sipa igi wan pet bu Jisu la mi pat wa pentelun igi mau Kilit ban penbam pisai gi sipai ban ong iki shu ong bagi senran gi wan tu mit bagi tu ke tien ong ga Bible kan ne adu mentai gi sngi bagi sa ka jing ong bagi senran gi wan tu nadu tu ko por kala don ke jing penbam pisai jong syaitan gi breo
Kaladan ke corruption na dito kipor, vitip ke corrupt yake ay, nga kwa nga nito ipi kala penpuut lut balay na mar balay, nga nito ipi habaki penbam pisa yake jingmi pat ke jong Jisu, nga nito ipi finum poisyon syanuro. Ay ngo yu blay yake ni kipor, ba ngi nget yake ni, namangi tip na kektiyan ke jong try. Ngap angan pen ipi yake ni, balay bagi apostol bagi brio jong blay ke bekrau itu kipor, ki u blay pen slek do men sim bekot, ban keren syafang ke jingmi pat ke jong Jisu Christ. Ngadas ngong komen mangan air shushu igini ke point ngan bu ini ke point ke jingmi pat jong Jisu ke pendam lut ya ki rukom le niam baro ke barim kita ga ke tien ke besai kedar haga jingmi pat ke jong Jisu haga jing yap bala ke jingmi pat jong Jisu Christ da ke jing yap bat da ke jingmi pat jong Jisu la pendam lut baro ya ki jing le niam baro khait kabarim ngan penifi na ka Bible lesi gani gani ka bakham jilio ngini puli bat nga na ka shiti shiki kolosai ngap ngan puli na ka shiti shiki kolosai kalanang ka baar kanang manum slam ngan puli fi na ka khat ka bakhat lai ngap wa Apostle Paul shwai ka ngan puli gani nga kwa ngan penifi kandiat hagisaw gospel ni khlam yo ibet ho igini igi ni jete bala sanar fna yo Jisu bala tep yo ban ni tep bau mi pat andre wa Apostle Paul ubawan hadin bi kendo baru try agalenti je Damascus bala din bula shakri yo blay bala din bula ngam jleo ge jinge day baru blay baru min sim jong blay udan ke jing yo ibu udan ke jing shai udan ke JINGPYNPAW ka khraw kata nama kata daw sa duayu sa ang itu kitien menetu shiti shigi Philippi kato buang na kalnang balai ka bishipawang banganyo ito ya ga bor jong ke jingmi pat ba ke jing slak jong ke jing sha jong habala pani sriem ya ke jing ya nga ke jing yap jong wang kita kitien uni ubri udan ke jing slak ka bajlio baru blay udan ke jing slak ba udan ke jing skot ho ba ga por ba Jisu sa narfna ka jayu ha ga pertai bagan jaman sim usno to adien bo Jisu yap ka jayu ha ga pertai bagan jaman sim usno to ga por bo Jisu mi pa na ga jingtap ule ayu bat ka jayu yo snap ngan pen if you talk umne ngan police tishki kolosai kanegen kede ga khubor jong ga jingmi pat ga kraw palat snap kong gini gitien pinga ai ga point nang ne ga dei baga pendam lut ik jingle niam barim baro pet bahala da fidang bat itu jingle niam barim na gatai ke kitab Moses katugat ni fidang bat lut itu bar khot pet bahai gini ngan puli kaong kumne ngan puli nang ba ar khot bakhat lai gong bat ia piken ki bala yap no ag jing ringkang bala ga jing bom ot share ka do jong fi ia pinga ong ula penlong im lembat u haba ula map no yingi naki ringkang jongi baro ula map da ga jing yap jong Singap ngan puli ke dekat bebod wang. Haba ulala pendam no. Ya ke kot jingkular balato agi niam ke rukom. Kabayale persya yangi. Kabalong persya ru yangi. Ula weng no ru yaka udah sana yaka. Hageding fna. Fitip gamon ayu gane. Wap supal uyu iya ke bagan jaman sim. Baka jing wanjo Jesus gane ke pertai. O Moses wan rai ga hukum do Jisu wan dala di wan ai ga jing ai. But ndahabo Jisu sha aga dingfna. Fitip ule aga ni ga kam gong u pendam no aga kot jingkular ka betho aga niam ga rukom ga bayale per sha yangi. Kamun ayu ga ne kamun yikitu ga jingle niam baro ga betho aga por ga jong Moses. Gitu baro gi niam gi rukom gitu gi jing khawai niam gitu gi jing le niam gitu gi jing rakhe ye gi sngi gi ya gitu baro khat gi bam gi di gitu gi jing riam jing bet baro khat gi ba ngam fi mentangi kalong persai ngi gini ladangin dang le na gitu mentak ni kan long ka ba yang persai ngi namar ndan wairu bala ban le shu itu gi niam gi rukom gitu gi an gi riti gi di stor gi bedan na gitu testament barib ndan shu wairu wat u jiu hadu mentak sngi u ba khlempat pediang yu Jisu ko Messiah uwairu jum dan chu baksan na jingle jong to go berim madai na kita daw Apostle Paul udan ke jingyo iya kane uang haba ula yap no mau ula map yang i renkang ke jingi
ule sakumno haba ula pendam no ika kat jingkular kaba tho aki niam ki rukom kaba le persyaingi udah ang rukom ne kaba long persyaingi fitip ke hukum ke yang persyaingi fitip ne am kat kaba ngile ngiram baro fitip de jingtip ke hukum ke penksane ke pop bat ke pop ke penkai ke jingyap badene kita ke dau gitu ki niam ki rukom ki jing tho ki barem baro kita bar khat ki long persyaingi badene kita ke dau de jingyap jong Jesu upendam no u erase u cancel gitu berkhat u pen kolor gitu baro ki jingle niam ke rukom barem ke jingknya jong o ke biang tang sisen but vi pulina ke Bible ko ang ini kitien udah weng no ru yeka udah sana raga dingfna kabamot daga jing shayap jango upertai tu ketien baang la pendap la katlu ye jingka jang temple nado clear du kejan balai ban peni bangim la show ban let show blade daga snamrat ngim la show ban let show blade daga jing tang ubi ngim la show ban let show blade daga tu riam lingdo ngim la show ban let show blade daga jing hok daga jing coach jingi hanrei ngi let show blade dei mo u belong ka lenti ula wan ula sana lang la ka to barakhat but mentau kat senan tu ka jing ka aga temple ba mangabat mafi menta ga sngi ngi la i ka ban let direct shege hima ga jong blade shege kat jong ga jing ai daga snam ga jong Jesus Christ ba dei ne kita ka daw wa apostol Paul don ga jing yo i but ki apostol ki alap igene na magi sngo tho igene ga jing shisha pet ka Bible kong udah weng no ru yeka udah sana reka ga dingfna sngap ngan puli igene nda habau mipan ngan pen ifi ga jing mipat jong Jesu nang ni ga ongum ni but habau la la no nalade yegi jing sinshar ktien English kepenan kam da ga ktien spoil udah pen spoil lot yegi bor jong ga jing dom baro ya kitu ki principalities kita ki bor ki bat ki besinshar ki jong jingdom udah lot no udah lao no iladi ya ki jingsin shar beri ki bor mdai tangata udah that rong ki haga bopau kani ki krene ki jing mi pat bat udah risa halor jong ki haka gabamot haka ktien English kaong then he triumphed over it kabamot udah leri sa kumu nong job hadin bau mi pan ga jingtap ula penklomar ga dujak ula knelo ga bor jingdom ula shimyu shabi jong ga jingya ga dujak ula strip lo ga bor ga jong satan mentan no mi pat udah lalo ga bor baro but ngan itu ifi le igene upendam lot iki baro ga berim but udah le risa lor jongka but ndala dep igene wa apostol Paul so tho igene sngaba ndala dep igene ndalo penpaw ig jingmi pat jong Jesu uso tho ig khat ba khandri wang na margeta wat ai ba nonurun bi sharifi ga bam lani ga badi lani shafangi sngi jing khawai lani unait mai lani ga sngi sabaton ki balong ga srngi o ig eg bansawan hendreka met kalong ga jong Jesus Christ ang asngo gumangan aingo yu blay ngi gibade gi gentle gi bamday hok mangi gibala yap haga jing ringkang mangi kita gi bakhlem ot share haga do mangi kita gi bala kentat gi bisha kendong jong pertai daga jing yap jong Jesu ula map gi ringkang gi jingi but yo satan ngim dan chu jing tiang gi jing yap ro fitem nam pim dai ban tiang chu gi jing yap ro hadien ba pilamat gi jing im go jong Jesus Christ namaru Jesu la job ig jing yap ba ig du job baru nono ba mat yu trau Jesu ang nono ba nget hanga unom yap lanu lanoro kapamut nda habang ila don yu Jesu ngira nego bor jong jing mi pat ig jing em naga taga daw ngim dai sho iya ka baniat sho ig niam ki rukom mentang ayo idon ki prebuan rabiang bambet bam kita bambet ban mani kita sngi bambet ban le kita bambet ban rakhi si uta ban rakhi ngak kwang anong ifi ken mau ke jingyap jong Jesu kala biang ba ke jingmi pat jong kala penkut lot iki barok ki berim but mentang iyo ban shakri u blay daga jing ai daga jinget ka bahau kon jong blay ubalong try jing you Jesus Christ nak ta daw larangan krenot igane mentang sngi ke bejrong renga kwang an peni fi agane go por ba pidevin sngoto ba ke jingyap ke jingmi pat jong Jesus Christ kade ke kubor pdeng jong apostol nama dei makiki ba sngoto ten rai igane ke jing shisha kide
maki ke bedana ke minority ke tu ke por but nrai ke la dana ke jing slur ba ke la la ke ban pen ki ke pertai but minta ke jing long kristan ke roi ke pertai nrai ke besno si ke dai hadien ba ke jing long kristan ke roi pen ban ki klem sngo thu ke brio ke bor jang ke jing ya ba ke jing mi pan dan ke brio besukla niam na yeng dan besukla niam klem so thu jisu yap kumno shuraki jisu ke sngi good friday shuraki jisu ke sngi easter shuraki jisu ke sngi christmas ngam persha ke tan rei ke bang kren nang ni ke dai fi de sngo thu ne am fi de mat ne am you try fi de sngo thu ne am ba jisu wan ban ka bar wan ban pun bar wan ban ka wan ban yap bat ngani tu ipi uda wan ni ke ban yap ban mi pat bat ngakwa nganong fi mentai ke sngi kren nang ni chapang u jisu wat wat yo ba im hapdeng kiba iap namala da piwan wat yo jisu pinom lap hapdeng kiba iap fin lap yo de ba im mau de kun jong play nga ai ngo yo play bagi apostol ki kren ni gene ngasnotanat yo apostol paul ba ling ba gini ke bang puli ki jing tho jong kanang pen shai shu ingi bangin sngo tho yo bor jong ke jing mi pat ke jong jesus christ ba mentang im long rao shu ke jing rakhi ki sngi ki yang im long rao shu ki ta ki jing rakhi ye kita wat la ngi le ini ke good friday nga kwang ni tu fi ngi le ka na bangi sngo ban wan ra ingi shi ke jing sngo tho bangi don kam man pen ken mau berobor ke jing yap ke jong bat ke don kam ru ingi ye ke bangin sngo yo play bo yap bat bo mi pan ke jing tem nak ta daw ngam persha ye ke jing pen ken mau ke jingi nrai ke don kam ke dai bangin na mat ngi the experience ke jing yap bat ke jing mi pat jong nak ta daw ngan pen fi ke por snap ha ngala pen fi balai bagi apostol ki alap ke jing mi pat ke daw ke dai ke ni bat don ke balen ni ke ni bat ki persang man buri eka nang ta de ke ba ar ngala pen iba ke pen klumario satan bari ki kut jeng ke dujak barok away bat ke balai ngala kren ni ba ke pen dam lut ke jing le ni am barok ke berim ban ngai ngo you play baleng bau jesus christ ni la ban yang ki bak sana khamat so play but kat do e balai bigi apostle ki alap ke jing mi pat ke ba kat do e ke dai ngap ha ke jing mi pat ke jo jisu ka wala me ke jing pen ksan yang ngau nong pop ke jing mi pat jo jisu ke pen ksan yang nga ba de fi brio ke pop na ke ta daw ke de good news ngan puli fi na gishti shi nong room gul nong go besaw sngap ngan puli fi shti shi nong room gul nong go besaw kani gede go tho wap so paul shpang ga jinget ka ba yo e go hok ka ba abraham da ga jinget u yo e go hok ga jo blay ane no la dep tho e gani wap so paul wang kum ne shti shi nong room gul nong go besaw ngan puli wang ga khat ka ba arpo way wang amshim la tho yagata tang na kabenta jong ui bala nyau yagata hu andai na kabenta jong iru kiba ansa nyau yaka hakita ken kiba nget au tau bala pinmi pat yo jisu bo trai jingi na kiba yap yau bala aiti no na kabenta ge jing palat sngaba yau bala aiti no na kabenta ge jing palat jingi ya ubala pinmi pat nga kwa pinyo ite ktin ya ubala pinmi pat na kabenta ke jingpen san jigi nga da snautunat de kita namar ba u jisu yap umap ki pop jingi bat da ke jing mi pat jang u justify dingi pen sani bam dan sugar jing penram me kita gi bahau Christ Jisu ngan pule biang ni khat gong yau bala ati no na ka benta ka jing palat jingi bat yau bala penmi pat na ka benta ka jing pen saningi gi brio gi bam ksansio ki ba pop ki bala condemn se dujak ngila le ki ba pen si you play ngila im go jing im go bala persha bat ka jaka jingi gi dei se dujak ngi de ki kiu jing jing bitar ngi de ki ta gi ba klem play ga protei on Paul Henry Jisu lawan wat ingi badaga jing yap jang badaga jing mi pat jang ula map yang im de tang bu shumap ande ula pen sanru ingi bamdan shu jing pen ramingi badene te daw jing mi pat ke de ba ai boring i bangila ban ya chikman bangila ban ya lap bangila i ban yang bo satana bo pen ken ma ingi ke pop barim unom dan bor shu ba ha pi bakla ke por men shwa re hadien pi sham utrai wali pen shu den ya be chikman namar ngi dan ke bor jang ke jing mi pat namala pen san ingi de jing mi pat jang ngas ngotanat ngan pen kot if de ke ni ke khat ke ba ni ngotanat ni ke ongum ni shiti
nong rom gul nong beprang an puli na do khat ba life way ko ong ni kum no ting ni ong ni ki ek eru na do jisu lang na ka benta jingi way tau ban yele ban ngi utau bom shim na benut wa jela khon jang uhi re ulai ti no yu na benta jingi baro kum no tu unom island bat uru ki ek baro hangi u ban mudu yi kita ki bala jet ki jang blay de blay kan yu ba pen san way tau ba pen ram de kris u bala yap shisha khamtam ken u bala mi patru u balong ru shika ketiga manu blay u ba ya side na ka benta jingi u jisu do menta sini udang ya side nam ta jang aba jang fi uta unum pen ramingi un pen saningi namar u yang mani side na jingi ula yap ula mi pat ula pen saningi ki pop but menta ngilong ki beksan ngim dan shuka jing pen ram habang iyat beru try berene te daung kren pi ga ni por dan preng jang fi dan jing pen ram sa pila priang jisu ne pi ya sa ga jing pen ram pila ya belu try ne pi ken mau sa ga berim pila dan ga jing pen pila pi pidang dan sa ta pat ka ta ga jing long jing em khaba pi shu dan jing snga ram sa la pi ya ta ga pi klem so to ga jing yap pi klem so to ga bor jang ga jing bi pan ai ken ga khubor ga bang kren me ga sngi kan perlong if you fin tip but ga jing mi pat jang jisu la pen salingi mangim sha sho ga jing pen ram wat la da pi kum bakla ga jing em pan map no try yang jaj ya ga bor jang ga jing mi pat ga jang try finio i pinia ga jing jaw satan dan bor ye gi brio gi besngot ho ye ga bor jang ga jing yap ga jing mi pan nganong biang si sen baleng kran ne ga khubor ngas ngot nat palat ye ga khubor ga baki angel ki ong ye gi tu gi brio gi bon wat yu jisu bala yap bal bakim lap shu ki ong balai pi wan wat yo ba im hapdeng jong ki ba yap ken mau jisu umiren kat ber gi ba yap ko mga laong ifigi riu khoi baro brio ni pertai kilaban batai start riu start baro kilaban batai start riu start riu he science baro kini baro khoi kini ki philosopher kini baro khoi ki bedana ki pertai kilaban batai lot and baro ki yap ki Einstein ki yap ki Socrates ki yap ki Pluto ki yap baro khoi ki riu start ki yap matmagan di hiu yap baro khoi ki la yap lot baro gini ki bedang batai start mentaro kin sayap but ngani tu ifi u jisu u de tang mo u play u khon jong play ba im balai pin penyeran kat yo ba im ber ki ba yap balai pi wan wat yo ba im Hapdeng Kiba Iap ngas no tan de kita ai ge jing shakri play jingi ganam de ge bangiat ha ge ba yap ini ai ki ber ge ba im ai ngin yaram mi ge ba yap shak jing mi pat ge jong try mangin yalap iga gospel daga jing mi pat ga jong try nget ga ni ga par pis ngau yo pi yo men sem daga ni ga khubor ai ha ga ni ga Easter Sunday men daga sngi abang kren ga dwai bo blay un pelong if you fin yang chat men daga sngi la dan ba pen ram if ken mau ni ga ktir mang kren do satan wan ra biang if pen ken mau ga pas wala ken mau shu na mau blay la map baru blay la mi pat bo la ai fi ga jing im ga pen ksan but mentai ke singi kwangan duai daga jingpang ga le sa ga met jo fi bele pim ngai la do tu bu ko khmat jang temple Petrus u yalap ga jing mi pat baru kia hadien bo Petrus u duai bele pim ngai mentai ke singi ru la fi dan jingpang kano ko ba pendiko ga jing im jang fi bele pim ngai ba pin mi pat mentai ke singi ngan duai hagini ga khaleman trying ai ngo imeno mentai ke ni ga briu ga be yo sngo ni ga khubor kabang kren ken try shapang jing mi pat ka jong Jesus Christ try mela pen sle ya ki apostol baro mela pen sle bat chinrang bat ken tay tangani ken try ba kin yalap ya jing mi pat ka jame nganget ke try meta ke sgi me pen sle ini ka khubor ka bang kren bara play bi it kombo tu bud ko khmat jong temple ula yo biang ga jing khia baru Petrus u yetho bade ke jing mi pat ka jong Jesus lapen khia yo trying nget men daga skila da dan nang ne ko pa a play ki bidan pa ke jing pang ka ba e kabam la shu ban kia nga kren ke jing kia ga met junkie daga bor ga jong ne jisu khon jong play ba im u bala yap na daga pop junkie ba u bala mi pat na ga jing tap but u badang dan na men daga ski ban pen san nga ba dingi but ban pen kia ni ke jing pang trying a dwai men pen kia iki a play ni ke jing pang gi ba pair ka bor soit bor kraiganum dan bor show na ma mela pen remla ni ke bor jong satan baro but mela mi pat try ke no ba rim kam dan bor show ke jing im jangi ai bor gi ni ki bala ban yang ma daga sngi begin ya na ni shkhmat ken try but ai ko pa ba baro khat gi ba yo snow ni ke tien men pen long ki begin nang men phal shme
Bikin tip ya ke jing yap ke jing mi pat ke jame. Ba trying to twai kerpang ro play. Ai ba men say ke brio na gini ke yeng ke sem ke bayos no. Bikin de ke brio ke yang man ya lap ya ke jing yap ke jing mi pat ke jame. Trying nget nyen penuan ra biang ini ke kubar. Try men pen ki im biang ke jing yap ke jing mi pat jame. Dah ke ba men pen long ngi ko pa blay bi et ba men pen flare. Ba men pen pau ya ke jong ke buram leng ba ke kubar. Ngenyo igin try de ke hajar bi ke pojar ke brio. Kenyo mat ke jing la ka ba man. Bat ya ke jing pen kesane ke na jing yap. Try ngi ai dot shame ke buram. Ha ke kerteng ke dong Jesus ni tuai. Amen bat. Amen. Ngayang nang ni ngakwang anong fi. Singap hai ni ke kubar. Pule bahai ke Bible. I fin meet nang ni yo ila de fide ke brio jung ke jing ni pan. Bat pin pen banai ke ta fini ai ke jing chap. Play un kur khui fi ku play shibon. Ngin si kan do biang ka we pe Sunday. Ku play shibon. Ngay be fili yo mat shibun ke jing kerku hagani ga step leng bau shakri jong try bali yo ban ai bat pan pen snow hangi ka ktien ka ba im bat ka ba dan bor ke jong o bat la da don kinu ki ba kwa ki ba don kam ya ka jing duai lani ka jing selong pila ban phone hakini ki number ki ba pe haki screen ki jong pi di to ble jo ka jing sop un yo ban kerku ya pi ki long ya long sem baro bat ki men sim ki ba kodor ki ba yo ban shashkor ka tien ki jong ble un yo ban kerku pi amen.